Ka office jong i block development officer ka maurang keneng CNR di block haka jing trilang bat ka facilitation center ye ka belajutip kum ka basin menta ka singi ka arpau tarik ubna yayong arajar arpuar kala penlong ye ka jing kendu kerpang bat kinong rep ka thany na ka benta bansam ye ka song jing yarap ka balapan mang kerpang na ka sarkar syakin nong rep ka balong ru na ka benta ban nang kersan shushu ye ki kam rep jongki hak batit ye ki sembai bat kum juru kiwe Hagan yang kesini samia ke song pisah ke bakat arlak sapusan hajar tengka syagi kat kendai teli producer group ki badan hak maurang keneng blog. Ia kan ke song jingiram la Aisyah ki producer group ki bahap apa ke project fokus jong sarkar jela ia ke bala penteri da ke Meghalaya Basin Development Authority lembaga Enterprise Facilitation Center. Hagan yang kesini lawan ruban saki daun nong mikmat paiba ke konstituensi wa penyait sing sim ubadi UMLA bat MDC. Nanta napangkre Nanta khot de kayai kursoy tiang lah syak nyot dor palat kinong rep benda krian ngap celo shisha let se kanam long bane krian hne kan ta ekapot henry na kaling cungi Nek setang nam ta ini maurin keneng area. Hai cing persyang barit kumnom ikhmat jong hei la persyang benwat kilat kuntai. But hakabai de bak kata but dangshen menshim snyam ngila yo ekawe ka sanction na ka central scheme. Kaba ai lingba ka sarkar India lingba finance ministry bangin bu ekawe ka regulated market hangne po pomlehir. Kapilai la sedang bentre juga yo. Sekali di kaba nishimki na kalingcungi lingba ka district council banwan bu mentah. But shen hau bene basan ngilayo sokawe ka sanction na ka sarkar India ban bu sokawe ka regulated market hading pasok ka basiklur na ka district council. Kini di kilat kilente kibangi maong ban tangwan la kini la wiang sinwiang kicing ya. Ya mungkin la bandang dan Henry suki ngin la ban ya trelang bat sia. Kabas penat kalong ba kini ki producer group, kini ki farmers group, pilak benlong ki mahajan, pilak benlong ki nong khayi. Pimde tang kita ki nong riap. Henry kini ki regulated market ki bangi ni dan mangi. Nek se nang dong in yo mahajan mangi. Mapeigen pinlong kita ki mahajan. Mapeigen pinlong kita ki nong khayi. Namar anda ngi ailat episia kum ki nong riap. Benlong ki mahajan benlong ki nong khayi. Pei kam sutu kambhai ka ya kashon jong kinong dem tena kaling chungi ni play bang ni peding subha ya pisia ki producer group na ki farmers group ki banalor ba pidon sap ya karep but pidon sap ro hakakam khayi wan shakmat bane kundu ingin ya penbai ya kita nam ta ban yo benta hakini ki yo ke ba ilabo na kaling ke district council te bangi kren pat shapang kaching ya but menta kat kum kacing batai kat cing tu ki documents ki record badan la dan kacing tumu ban pendiap menta ka sengai ban sam ki check ki bakot syaka khat arlak tam tenga so ban ai kuble kerpang ya ka CNR di block cing trelang bat ka Meghalaya Basin Development Agency kaba la treshitam kumna ban penurlong ban kampen kloy ban sam ni ki check ha ki block office kiwi ki blok ki dan ki bampat yo samro Henry hang ni po mon keneng la ya kawan ka baar te habangi kren chapang kaching long chingman chongki nongrap hang ni po kari ka chongi bawa kadi kaching shisha habanga slap ikitu kicing kren nadu I ba kharbuli na sorngkham ba orkibas kharnut na mokon ring ba district khasano na set bendeng ba Austin ling do na mon keneng kide kicing shisha kaching wanra bat kacing ut cing nam chongki kade kacing shisha daki post niam kinong riap haba kilah treshitom nading dum hadut dala dum wan phayeng ban yo ban thung ban tiap ban rei ban sumar kita kacing thung chongki hadut ban dayo khet yo so bat kabasosi pandala hab ban lede shyo le sekador kabam ya hab shu bat kacing lut cing siap kachongki bat kabai siang bai dang mi hab shu dan kapor keba wat katrai ro mi shu hab ban se na pla la chong
ban pendak ya balane ban soe karam kabla kilashim nam taka sport nam taka ne katai te kalong ka ching shisha ba ka ching ya chuki nong rap kamde le se tang ka ba phia kendu men taka sien lane men tau snam Henry ka ching ya chuki nong rap kabala te pho pho snya te Henry ban wiang shisin dan tang hakash klima le se ka de ka ba ya ban long kumta Henry ta ka ching ya trelang pat ka chungi kum ki nong khmat ki officer ba phisia kum ki nong rap lani ki nong shnong ngin la suki ban wiang ni ki ching ya la da ngila la hang no ba tharu tau she ngin shu wiang ngin shu lao be tau she kala long la ne ngila suk ban ya te la hak chia nte chonga ro akan ma po bangi dang bat kam ha po district council ko deputy CM in charge of finance ilaka bun pha kan ka kam yor ha ka ching pe chungi pe ha po ri khase ke chungi hang ni po ke HDC ka area chong ka district council chungi ka an by day ba kayo ka hat ka district council ka an ban siang yo ka district council ka aibor yo sim ban siang ka yo tenumar ta kada usim u itu ki yo ju hishnong itu ki yo ju ki hima kumta ta but ni don ro ki yo ju ki district council okay kani ka focus kani ka program ka ba pet da ka MBDA na do na po Shillong te na center te hapo block pada lo na kaliang jo ka office ni penia ya kani ki ni pet no ki don kini ki staff jungi kum ki assistant manager namta ki program associate ki business planner kini ki staff jungi ki bapet ya kani ka focus program ne ben penya te hakani ka focus ka bangi ong kamot kay rap ban form ya kini ka PG kamot kini ki producer group ka bangi ong mo producer group the minimum ban form ya kini ka producer group kalong shpong maximum is 12 kade arpo no kade arpo te habaki form ya kini ki group na kalyang jong ka office namar hapo block ni don ka EFC mo hapo district ki don ka basin ta hapo block ni don ka EFC te gani ki EFC kini ki staff ki batre hapo ka EFC ki let hapo field pi namar ka block kala he ni le no ni divide ki circle ni divide ki circle te in each circle ni bo kini ki staff jungi ki program manager kini ki business planner ni bo ki hakawai ka circle ni divide kat kum ka jung don jung ki staff te ki kin focus ya kani ka ban form ya kini ki producer group hapo ko to ka area ka jung ki te ki kendo ki brio ki batai shwai ki ai awareness program ki ningkong ki kendo shwai ki sordar ki rang bashno ma ki pentip ki bakadon kum kata program na kaliang jong ka basin na kaliang ka basin ha ka jung dunia apo block na ka EFC te ki ye kendo ki batai shwai ki sordar ki rang bashno ki no mat ha bo shno dala dep ki fix ki meeting bat ki ke nang banten bena hasnong bakan don kata ka kinwan kini ki staff na po block office ban ai kata ka jingshai halor kanika focus program ka ban form kini ki PG tenang ta hakatu ka meeting ki batai ki ai awareness program ki batai kumno ban form kini ki PG ka ai ka jing mentoy ka ai ka jing yarap ka ban wanra mo ki nong rep jungi namar fi kumbai ino hapo kanika area jungi sha ka time mauru kning block hi ki bon bha ki nong rep